Maramot District jong ka East Giant Hills District ki Pynbna Pynbna ba nadu bynta ka sngi kalai tere uno pra arajar arpsaw kandon ka Khang manyad ikikali na ka Surok National Highway 6 iaka narpo tad hadu banda Pynbna da kumway pan kajing Maramot Surok kadai nadu lum shnong terter shadu malidor bat na kadaw kajing pentere ya ka Surok on Khang shwa shipor banyad ki kali kajing Khang banyad kali kan long nadu kapor kanai beje minstem hadu kapor lai beje janmit khnang baki nong tre ki papentre ya ka Surok ha kathan narpo kin yolat bantre bat ban penkloi ya ka kam ban shnab ha bat Maramot ya ka te ka Surok ha ka te kathan narpo namar kajing pentre ya kajing Maramot bat shnab ha ya ka te ka Surok kalayat shat minta kumta ka hukum bala pelan na ka office u deputy commissioner ka East Giant Hills District laong ba ka Khang banyad ki kali ka kentup ya baro ki kali ren pat ki kali he ru kumju la kentu ya baro ki balet bawan bat ki kali ki bakit jingkin ki bayay lamba na kani ka Surok National Highway 6 na East Giant Hills District bakin perkhan da ki wei ki lat ki linti bat kumju ru ban Pynbna lupa ya ki jingdon kam badon kam na ka benta ki ni ki kenta bat ki ski bakhang Surok na marhapo ki te ki kenta bat ki ski kata na do kapor khandai bije minstam hadu kapor lai bije janmien annum sha ban yan ki kali na ka te ka Surok lanyo tang ki tu ki balayo jingben na ki bor Pynbna bat on sha ru ban ya tang ki tu ki kali kit nong pang bakerki bat ki badan ki kam ki bakerki ki bamla ban kiar ki balayo jingben na ki bor Pynbna labatha ru ba ki tu ki bayo jingben ban ya ki dei ban bod ye ki kendon Pynbna kali jong ki pulet Pynbna kali bat ru ban long pikin bat pit ngor bha ban ken mau ban pet ye ki sign board balabu ki night visibility kam tam ha ki jaka badan ki jingking ki nala toy ki bahe ki jaka ha preng Surok ki badan ki thliu ki bahe khnang ban lai na kanu ga jingma jingmen saw bat na ki jingja basngosi la karpat ya baro makin sobha ban ai ka jingitre lang khnang ban dup la ban pendap kloi ya kani ka jing pentre ya ka Surok ha ka te ka than